naka sa habang ito igini gijing jong Petros we Petros ngam ye tho ipi ban benyu Petros ngan sa pois sa pi ye ka kam ye ka ba krog ba Petros le hareng shwa pois sta ngan pri shwa pi kumno u Paul u apostol Paul u batai japang gijing jong Petros ha ka we ka nong ba Antioch ha gospel sorry ha ga sithi jong Paul sha ki nong Galatia dan pipuli gini pinlap gospel sorry ha Galatia no baar ka dekot ka bakhat we dengan bakla de dekot ka bakhat we u Petros u poya Galatia sorry ha Antioch but u klem le kumujiu u klem im kumujiu u im kum ki gentle o ya bam lemar ke gentle bat kata ba mdei kalong ba sang yo jiwan bam u Petros kersho namar mentala pelaju u perkhat ba lapan imi u de jinga na kata rahu im lang kum ba imu gentle hapo Antioch repetip ke ba ja na ba ki bri don kato ne ge jigu wanna u Jacob ke Bible ko na Jerusalem ki wan gene ge bri nang ta u Petros u le menle biang ban im kumujiu tik baru Petros u Paul apostol Paul u khot ye gani jing long jong Petros ka jing arsap kata de khot ka bakhat lai Petros u Paul ngam la sha ye gani jing long arsap jong ki hadu bala ring pa ye gani ki wei pat baru Barnabas ro kumjo sha ula sha ring pa hagani ka ul ha hagani ki jo ka jing arsap jong Petros u de apostol Paul bo khot yo Petros bau arsap haga dekot ka bakhat sa sorry nado dekot ka ba okay nado dekot ka bakhat we pinlap ba Bible ko ong habo Petros po Antioch upolong ngala yeng persya ngala kren persya ya u Petros upol u kren persya yo Petros usneng ya u Petros namar ba u arsap bagaimana kau berkat sahong namar bagi dia ki bom yakan bakum gejing shisha ga gospel Petros bagi katu ane ginong bojong u Paul betai kau berkat sahong kim yakan bakum gejing shisha jong ga gospel Chris na kata da u Paul sneng yo Petros ha Antioch nam de dang kata ha dekot ka banyo pinlab bo Petros u Paul ong kumne ong ya ga gospel jong gejing ot share la ai ho Petros harega gospel jong kajing bom ot share la ai hanga pin mutu ke pinlap ke gani ke gospel jong ka gospel jong kajing ot share ke gospel ka bayalap shegi jiu namare de jiu ki bot share ki gentle ki klem ot share baru ka jinglap jong Petros ka dai baik na benda ki jiu hello na ka kam jong apostol pinlap to shawin postangan supendep shwa ye khot ka banyo la ai ga gospel jong ka jing ot share ho Petros hare ga gospel jong ka jing bom ot share ha ga gentle sapa ka balang dai maka habong balang kam dai ga jong ki jiu habong balang kamot ka dai yo bru son sar perthai bro khot mdai tang yo jiu por Petros ka ba upol betau ong how Petros la ai ga gospel jong ka jing ot share kebemot pitip ka balang ka bayeng ha u Petros kadai ka balang jong ka jing ot share hello re ka balang ka bayeng ha u Paul kadai ka balang jong ka jing bom ot share bat ngama pi boro ngim dai ka jing dai ngi dai ki bom ot share ngi prieng ka gospel jong ka jing bom ot share na khot ka bakhat sorry khot ka bangat hapet ka khot ka ba khandai Kadang-kadang berkendai kau kumni, u Jacob, u Kepas, habong Kepas ure Petros, ke kerteng trajong kedai u Simon, okay, u Simon ini u Simeon, kadang-kadang berkendai kau Jacob, u Kepas baru Yohanes, who seem to be pillars, kiba haba pet dei maki kita ki paya, ong abang paya, ong labang yo sengo pipi ong paya. Apong paya kemod kini ki nongrim dah kini ki paya nongrim bantai geno no jingte pillars ki paya
Kabai upol khlam ong bo Petros de upaya jong ka jingte ublei Petros de upaya jong ka balang. No, Petros upol ong ki paya gre u Jacob u Kepas baru Yohanes. Kini langut kide ki paya jong ka balang. Haba ong kumta kamut ba kini langut ki kam milede begelong kumta. Kedai ke jing itu jong ki banget ya kini ki beriu ya ka leadership jong ki ya ka jinglong nong yalam jong ki. Badeu Petros u Yohanes baru Jacob bagede nong yalam. Ki ka balang ha Jerusalem ka khlem itu yo Petros bau deu top bau deu akle do. No, ke itu yo Jacob u Petros baru Yohanes ba kidai ki paya jong ka balang. Kamut ba latay ka balang halor jong ki no. Ka shumut ba ki bange ki itu ya ki jinglong nong yalam jong ki. Badai maki ki nong yalam ki bakle. Kamut ba ya ka balang Chris latay how Yohanes how Jacob bar ho Kepas. Ladapi ong bag ya ka balang latay how Petros upolo ong haji sya ki paya ki mdei Petros paya de u Kepas bolong Petros u Yohanes baru Jacob. But pinlap lo khot khatway upol Ukraine persya Petros khot yu khot khat la bodo briwa arsap khot khat saw u khot yu bodo briu bomyat kat bakum gejing shisha jong gospel. Tara gejing jong Petros. Haga kamja apostol pinlap na dogol nong ba ter nom na kom ba arola pinlap kumno bo Petros u yang baru lap ega gospel ter nang tobat. Gejing sya poi perkhat ummut bakane ke gospel ke bayulap kadai ban poi shege gentle ro poi berkat kumta umut baik bakadai tang nam da ki jiu umut baga jipenim kalong baik tam da ki jiu tip bakalong da ki gentle ro uhapan yo igi jing tho pao bon sungo tho bahana ke gospel kadai ban lei ro shege gentle yo igi jing tho pao udai ban bam kataga hagda jing tho pao ju kawan ka debor ka ba hep hana beneng kidon ki jai marat ba perang ta ki jai marat lai po jai ki ba don ki marat ki ba longsang yo Petros ji sha dai ban bam ki ba don ta ka debor don ka do ka bom long yo Petros ban bam kumujiu hare ka don ka sur ka bawan beneng ka ong Petros to shem paniap to bam Petros uyania ong kotra ngai ki don ki marat ki bom long ban bam kat kum kaniam jiu bar ka sur na beneng ka ong ya ka ega bala pen khoi ka bala pen kentang wat nyau sang ma me to shem to bam so thai ne ke mar sendep yo ig da ga jing tho pau dab duai ki wan ki breu ki ba pha khod yu nata ki ong don we breu bertem Cornelius ubade uneu breu bade gentle nang tak wan but namar u yo igi jing tho pau Petros lej but u lab bone Cornelius ude hana ude breu basang umde bane khle umde u jiu kum bolong ma so tenar ji saban rung tang bo u yo usngo tho ida jing tho pau hana u ble nyau sang sho nyau sang ye ki wei pat ki jai man riu na taw rung ha ga ying jong Cornelius i lab ga gospel ka ying jong Cornelius ka yo jing panem ba ter nang to pin la ba de ka jing im jong Petros ka kut ha ga kam jong apostol no khat ar na do no ba nongkong do no ba khat ar ka de ka ministry jong u Petros na do ko no ba khat lai ha do ko no ba ar ba pra ka de ka jing im jong apostol Paul now la do Petros u de mau siang u ba ha ka balang ka yeng pim lap ba ka hage kamja apostol ka record ka babon ka khana ka story ka babon ka dai ka jing im jong apostol Paul ka jing shikri jong apostol Paul ka jong Petros la da piakran la tibnya pin lab baga ministry jong ka le shaki jiu ka ministry jong Petros ka long na ka banta ka jiu it takes Paul ka don kam Ubleu don kam yo Paul ban yalap ye gospel che perthai but ye testament bathamai shiteng na testament bathamai kade ge jing tho jong Paul mde jing tho jong Petros ajing shau Petros tho ye gospel ye sti ban kong Petros ki sti ba jong Petros don ta art ligine pin lap ye Bible shiteng na testament bathamai kade ge jing tho jong u apostle Paul
balang ka yeng ngano pi ka balang ka yeng ha ke jing tho jong upol ngamla abanong kanu persen ngan shu ong la ga ong kat balap let's say pra 4% kada ke jing tho jong pol ka balang haduk menta ka yeng ha ke jing tho jong apostol Paul pinlap kumnu Petros Ukraine Jepang u apostol Paul pan lada pi pule gisti jong Petros ha gisti bar jong Petros ha ga lenong ka balai gisti bar jong Petros no balai ka dekot ka bakhatsan u Petros ong kumne ong wat u brother Paul sapa brother Paul kumbangi ong brother unono brother u bakot u paralene u hanmen u Petros u khot yo Paul bo de u hanmen lane u de u parangam tamo de brother okay Bible friend ong brother u brother Paul kat bakumata ka jing start ka bala ah u la tho shapi bagita ki bahaki shithi jung ubaro Ukraine Jepang lagi aka kiba ban snotho kiba ban snotho now Petros ong kisti jong Paul gede kiba ban snotho ngap kajing kren jung Jepang kajing im jung apostol Petros kamut bangan itu ipi ya ke belong ya ke negative side jong Petros Petros kadon ka role ka ba u kadon ka kam ka ba kraw ka boleh ha ka met u Chris Jesu kamut pat ba uday ba ya ka balang leteh u ngan pen kenapi ha ka kam je apostol geno bakhasan kadon ka jingin ya ka ba kraw ha ka balang Jepang ka jingilap jong pol ilap shege gentle don ki jiu ki bong kine ki gentle ki deban or share kat bakum go hukum Moses ki deban yel ki deban or share ki bakini long jiu ro bakini long jiu maki kine ki gentle so godon ki jingini pol om don kamar or share namar lapan im yo bru de ki jing ia im don kamar or share don kamar le ki ne tai lapan im ngi de ki jing ia hapdeng bat kadon ki jingini ga bakhlu ido data kar hado baki haban le sha Jerusalem ban ekran ni ne banta andagi poy Jerusalem kira ini ke na taban pelkor ke khana barpiti mano bayang hadin jong kata jing ya tainya ka debate ba jing kren ka ba shirhem ka ba shongshit ha Jerusalem don ki scholars ki bakot ye ke jing lang ba ka de synod jong ki no yalam balang ado por mano bayang mde Petros bayang de Jacob baru ni Jacob jing sham de tu u Jacob uba para Yohanes Jacob ude upara jong Jisu upara jong trai une Jacob uyeng baru ong hagno bakhasan pipule gane philap kumno Jacob uyeng baru ong ko para phila yos ngau ye jing pla jong u Simeon mot u Petros lenu ke pas phila yos ngau ong Jacob phila yos ngau ye jing pla jong u Simeon u Petros shapang kumno blai u pa yu ba un lek yalap shagi gentle haying jong Cornelius kumno blero pen ime ga ying jong Cornelius daga jing ia baru bleu ito ya ga dono jeki baru ai ki yo mense makoi ngile ki bangini bishari gine ki tongin bishar tongin boy ga longkor ba kya hakine ki gentle ki balange ngimde ban ong ki bakini ot share u bleu pen ime ngi daga jing ia dei u Jacob u bayeng pin lap bom de Petros bayang pin lap ba de Petros ba aya udah Jacob habang gum taru Jacob kamut ba de Jacob ubolong ukledo kamut ba de no kata kam de ka ngimde ba perkat gum ta haji sya gitu ki langot piyo i pol bataya ki baki de kum ki paya la kenye ki la nyau ya ki bagi de gi paya kamut bagi kam bangi dai paya ha ka balang ukris parok latte yangi ya ga balang ukris latte ya kahangi kamut kumta ngai thu ipi kne ke khnang ba pin penyar shwa ga jimut jiberkat shwa bangin poi shiga benta ga ba ar bau Jisu habo ong milong Petros
Bahlor ni mau siang ante ke balang jenga ngan yetoi pi tip de ban tip show Petrus de ta kumno haga kam jong ji sekri jo kota long bakhat lai long bakhat arjun kam apostol bat ka kam jong ka gospel go ilap ro ka gospel jong ka jing ot share mde ka jing bom ot share but don nongrim bangin kam ba nong ba ya gospel ya ga balang ukres latei ho Petrus ngan itu pi benta ba aro Petrus de jisu jing sorry umau siang ude jisu tere unu mau siang hang ni ngan sa poi sita kata jing kai ka ba kani de jing kai ka jrong ba jing sha hare hai bede bani bentab nongkong ngan pen EP ngala de pen EP kani de jing im jong Petrus une de Petrus une de Petrus hadin ba Petrus ula paiden u jisu kendo yu kat bau dang im dang don haduriau jisu ong Petrus me jenga Petrus ong hoi ko kenrat nge jemi u jisu ong tup sai lang bro jenga kuli biang Petrus me jenga ong hoi ko kenrat nge jemi jisu ong biang tup sai lang bro jenga u kuli biang ko Petrus hatu me jenga Petrus ong ko kenrat metip ya ka do no jenga metip ke do no jenga Petrus u jisu pai penpai tim Petrus ong haga por ba medang kena sorry por medang samla me khlain ba mela pan le kat pa memon me le kat sibemon hare ndam le temen memla suban ya de undon weipat uban ba me bat unilam me kat siba umon memla suban ban ya kat siba memon kemut manta haga por ke ba medang long kumto haga sa gospel me ya kumto ba me perkat kumto gar kom perkat jeme kalong da kumwe me perkat ba me de ban sai kejat jenga hajin sang ade ban sai kejat jeme me perkat ba me ai keji im nam ta jenga jin sang ngade manga ba ai keji im ta jeme me perkat kum tu hare menta me de ban kala ke pemut bom de ma me hare de manga ba do kata po ru kala ke pemut ba u yelap ke jing yelap ke ba kraw hag sing beneng kong Petrus yelap lai hajar ki bru ki kala pemut ki bot ki nge how jisu bo de Chris ki nge yo jisu bo de Chris hisen yelap lai hajar ngot so ke kam ke bo Petrus le de kam bo crowd kam mut pat bo de ma u mau siang ba pli pide ban tip lepa ya ke jing ude bru betrot